foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want? Ka result thep vote jong ka Sohiong constituency la dep pynbna mynne ka sngi jong u candidate jong ka UDP ïa u candidate jong ka NPP haduh 3000 vote tam. Ka result jong ki ka long kumne harum. Nyngkong dei u Osborne Kharjana, Indian National Congress, u ïoh 1776 vote. Ba ar dei u Samlin Malngiang, National People Party, u ïoh 12475 vote. Ba lai dei u Santon Dor, Hill State People Democratic Party, u ïoh 64 vote. Ba saw dei u Sirap Ering Kharbuki, Bharatiya Janata Party, u ïoh 40 vote. Ba san dei u Snowding Star Thaba, All Indian Trinamool Congress, u ïoh 81 vote. Ba hynriew dei u Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thaba, u ïoh 15736 vote, party UDP. Ba hynñiew dei ka NOTA, ka ïoh 265 vote. Total jong ki vote baroh hapoh jong ka Sohiong constituency ka long 30433. Napdeng ki hynriew ngut ki kyrtong jong ka Sohiong constituency, ka jingjop la ïoh rah sha u candidate jong ka UDP, uta dei u Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thaba, da kaba u pynrem kput ïa u Samlin Malngiang haduh 3000 tam ka vote.